Iro itrai para banget akan ni step ngakwa ban ai pi akan ni jinghikai. Kabantai pi bat baro kibalanget hau Jesus Christ kidan kam ya kan ni. Pakata kadai manbu kum ni hakini ki kentin. Balai ha olani hatu pilalong mo usenran jong Jesus Christ. Lani hatu pilong mo usenran jong Jesus Christ. Lani balai badan kam ban penlong senran ya kita kibalanget. Balai badan kam penlong senran hatu kani kadan mo haka Bible. Hatu pi ya sisa kum usenran jong Jesus Christ. Yang ini let pat nga naga gospel Matius. Yang ini pat nga naga gospel Matius. Kalau nong ka ba arpu pra, ya let lang pat nga sa gospel Matius kalau nong ba arpu pra kat ka ba kat kandai. Ujisu laong kumni namar kata ki to let no mapi da penlong senran yaki benriu baro. Da pen baptis yaki haka kerteng ukpa ukun bat umen siam bakut. Dahikai yaki niki senran ki batemai ban kokngu sengap ha ban kokngu ya ki hukum ya baro ki hukum ki bangalaai. Bat hakmi nganlong lem bat pi hadu kabawai no kapertai. Pi kadai ki wo jisu wang no wang tu dah penlong senran ya ki benriu baro. Kani kadai ka hukum jong Jesus Christ syuaba unkiu no syabanan. Hadin bau lami pat kalnong ka baar pra kadai bau Jesus Christ ulami no ula dap syak sak narpna ulami pat bau sakiu no. Pi udah keren syah ni. Ukuran omtang ya ukuran ya no ini kitin ukuran ya kitu ki khat armut ki senran. Wong ka ikhtiar ka bor baro la da pipulien na khat ka ba khat pra wong bat jisu lawan bat ulai ong ha ki senran. Ngala ai hanga ka ikhtiar ka bor baro. Ha beneng bat ha khandau. Ti namar kata to KP dan let no to penlong senran gi bendriu baro. Dapat baptis ki ha ka kerteng pau kun mensim bakut ngan ban biang arsin. Batu dah hikai kini ki senran ki batemai bakin sumar ki hukum baro ki bangal ai. Bat hakmi ngadlong lambat pi hadu ka bawai no ka pertai. Pika ujisu ka commission jong ujisu Christ. Kam dei ban su penlong tang ubanget ka commission jong ujisu Christ ki ki khat arngut senran kolong ban penlong senran ye ki weipat. Tengah keli hang ni hatu pilong mu senran jong Jesus Christ ne pilong tang unong let jingesan. Pi udah hikai snap pagi ni ki kentin jong Jesus Christ wang dah hikai yakini ki senran batemai bakin sumaria barok ki hukum ki ba ngalaai barak kami nganlong lam rangkat bat pi haduk ka bawai no pertai. Teu ai kan senran jong Jesus Christ. Pi usenran jong Jesus Christ ude utau badan ya ka ikhtiar bat kabor jong Jisu namar baro layatu tu bong baka ka ikhtiar ka bor baro la ai hanga wong Jesus Christ hakan habeneng bat hakan dau pau Jesus Christ u ai ka ikhtiar ru ya gini ki senran bakin let ban yalap ya ka gospel da ka ikhtiar bat kabor ban penkia i bapang ban be i ksut ban yalap ban lek ki kambak ban lek dak ikhtiar bat kabor. Te ukam khat yang ya fi para banget bangin sulong tang kinong let ban yo sngow ya ka ktin jong blai. Bat kendet le ngalak ban ong ni kendet ki ba sngow tu ya ka jinglong senran. Bat kendet na kinong yalam wat la ki sngow tu ki tere ki bun kinong yalam ki ba sngow tu ndrei nga hapan ong ni batang kendit ki penlong senran ya ki banget jongki pat kasuk kan karan nim dei ba pat kai ka jing per pat uji sukres haba ulet banyalap
Sibun ba ki beri kiwan ban buat ban boyu. Sibun ba ki beri kiwan ban buat ban boyu pen kya ki be sut ki. Handai pi ha kato por tang khat armut ki senran ki badan hak hajan hakti hakajat jamu Jesus Christ. Mot ki badan kata ka jingya dai ka bajan babo Jesus Christ. Bahaba ki senran ki keli yo Jesus Christ uang balai makran da parsi gini. Uang akran ya ka parsi di gini namar aba kai iru kim snow tu mo. Handra ya pi. Uang ngamkran ya handra ya pi la ai. Kata itiar bat kabor ba pilak bat snow tu gini ke namar ki dan lang bat u Jesus Christ. Temut kumno katong jong ka jing penlang senran kalong ba ki senran jong Jesus Christ pai katong jong Jesus Christ upa ikini armut ki kat armut ki senran ban penlong senran ki bai ka katong jong Jesus Christ ban penlong senran kalong ba ngi baro ngindan hakti hakajat jong Jesus Christ kum bakini ki senran kidan mod ngidan kata ka jing ya dai ka ba jantam bat Jesus Christ simat am tang tu nong yalam ba balai ngong ba kendet na ginong yalam kiba sngo kiba tre ban penlong senran dan ru kiba sngo tu i rajing penlong senran fi kasuk ngakran ni rene da ka jing da ka baburam bat ba ngihak ban let biang ya ketin jong blai kasuk ngong fi ban lum yo pat ba ban lum yo pat ba sisin lano ban yalap ya ketin jong boleh. Ban penduai, ban pelong praise and worship. Kalong ka basuk kata. Henry pe ya kani. Kamdei ka basuk ban pelong senran pat. Namar lada pelong senran. Mut ngihak ban dan kata ka personal relationship bat kitu ki bangila yalap. Banda keli benya kumno ka jinglong mensim jengki. Banda penlong iki penlong senran mut baki daya si syah ka ikhtiar bat kabor bahaba kila long senran ka jing penlong senran kam dei si sngi arsngi si tayau artayau ka jing penlong senran ka dei hot ka ya daki snam uji sukres uhikai penlong senran iki senran haduk bakin daya lap senan ya gospel gen long ikhtiar ba kabor hadin bagi liok priang mensim kut ka dei haduk lai snam ba uji sukres udan lang batki. Tiban penlong senran balai baduna ban long senran namar ka jing long senran ka dawa ya ngi ban ai tilut ban lan ladi uji sukres uang te uang nu bawan ban buat yana ban long senran jang uji sukres udan kam ban lan ladi ma banum iet shu iki jang pertai ban lan ladi bagi yang uji sukres uang lada pi sumar iki hukum janga filong ki senran janga pi kadan ka jing tongan peni ka jing peni per haprang u basungat bat usenran jang Jesus Christ dan usenran jang Jesus Christ udai uta uba da plano ik dagi pop pi ka jing penlong senran ka ga bengiale kolong ba habaki briu kiwan chaka jing penlong senran ki no ita ki pop jongki kita apply ki pop kita no kita kut jingmot ban but yo Jesus Christ ba kadai ka jinglong senran kadai ka bakham anong fi kalong kalenti ka bakhim ba Jesus Christ ba ki tu ki beri kila da kali hakal gospel Lukas da kali yo Jesus ki ang hatu tang khendiat mo ki ban let sa ki hima ki banang Jesus Christ ujubak tu wong tu pen pi ban pesut namar kalenti kalong ka bakhim pat sibun kin yawat rekim la ban rum sibun kin ong atrai ha ta kasngi mo ngim sim la bam la di pat mi ngim sim la yo sngo mo mehikai ra ong ki ngam itu pi ngam sim la itu pi kin ong kam bam manang pi le ka jik pen long senran kadai ban kok ngu ya ki ktien jong Jesus Christ ka basuk ban siyo sngow ya kaktin jong blay ban let jingeseng man la kasandi ka basuk kata Henry ban long ni ustinran jong Jesus Christ kalong man la kasngi te ngi dan yo Jesus Christ man la kasngi ngi em ngi ban em ya kata ka jing em ka ba job bat daldi ngim la
một ka jing penlong senran jong Jesus Christ kadai ka bangila ai tilut ya ka jing jong Jesus Christ seman la ka sing no check manta lada fi ong nang ni ngakran kata ka jing lang penlong senran ko ban examine yel dia tung ilong senran jong Jesus Christ ne lada pila long usenran si sang ong tang kendet ki ba long senran tang kendet ki ba long senran kmi ba ya lada pi ong ba pi long si shau senran jong Jesus Christ check ba ka ni hatu pila la lut ne am ka pop na ka pop ka wei ka dak jong usenran jong Jesus Christ kalong ban la lut na ka pop ngam ong ban la long janai kan mau ka dan ka jing per ubrei unang pen khut nak pen janai rei kan dan ba kata ka jing la lut na ka pop le se la da pidan ha kano ka jing mlien ka basniu kala banong ka jing bu thit jing thang jang pi ka jing bitar sla ka jing dom ka jing bamla duai ka jing bamla ban puli ktin jong blai ka kino ka jing sha te hau duma hau kwai hau cigarette hau raja ha ke jing di pendua ha jing kwa brai ka jing mlien ban penlot por hi ai ki bam dei jong blai ka basulong blom la da pi dang long kum tak mdei banga penram ngai thu ba ya ka ktin jo jing shabi ki briu ken yo tip ken yo la lu lada pilalong usenran jong Jesus Christ na pidang na yai long ha kata ka jing penlong senran ka dan ka progress ba pi ba kini ki jing sha te mrao jong pi ki bade ki snam na ki post nam ki ha no namar pi wan ban plan ita ban pentukut no kabar lada pila la lu sisa ni ki pop pila dan sya kata jing terang ka jing adai jing dua Jesus Christ ngawang bala janai na wardan hala ka kerdan jong jing long senran dan udan ka level 1 level 2 level 3 kat bunang kiu pi ka ar kalong bau senran jong Jesus Christ ugan rak no itagi pop Jesus Christ trek syu banyak kle separate no kadang kata ka separation from the world dai usulet snap jing sang ta re dan bor padi ai halor ka pop ulong ka ju snap Bible study once ka jing sang let praise and worship ka jing ka bari kamdan ka bakhut ngono kamdan ka jing terang ru ya kata ka jing khut re senran jong Jesus Christ namar baki dan hajan bu Jesus Christ songau thu ka jing long senran kidan hajan kilong aware trai ngadan bat meu bakhut kumno ngan yai im sa kani ka pop ngamla ban im siliang ka wi ka kejat ka perthai siliang ka wi pat mut ban lat lut nak pop namar balai bagi dan hasenda jong Jesus Christ kan ai bor ban pelat lut nak pop mendai mangi namar ki dan ka bor Jesus Christ abadan ha senda jong Jesus Christ ui bat ikini ki bat uun pelat lut ngono bat ka ar kalong ban pen kok ngu ya ka hukum jong Jesus Christ kau ai nak hukum jong Jesus Christ kalong ban kala ka bamot bat nget ya ka gospel da pipuli na ka gospel Markus kalong nang ka ba kaba ningkong kat kaba katsan ban sumari hukum wong tu hikai kini ki senran ki batmai ba kin sumari hukum tikum nu ban kala kaba mut bat nget ya gospel kaba a kmi tu ba kaba ar ka jinglong senran u Jesus Christ wong kilat yalap ya gospel gospel Markus kal nang kaba khat riu kat kaba katsan ter ko kilat yalap ya gospel uta ubanget bat yo pen baptis on pen im lada pila long senran jong Jesus Christ bat pidang pen Islam ya ka jing pen baptis lada pila kala ka bamut ni pop pila nget ho Jesus Christ lada pidang pen Islam ya ka jing pen baptis kadai ba fi kam ko ngu ya ka hukum jong Jesus Christ pisap tieng gi bri pisap tieng gi bahayang hasam pisap tieng gi niam gi rukam pisap tieng ban pen ko ngu pi hang tu haga gospel Matius ku ang ki tu dalet penlong senran gi ben riu barok da pen baptis ki ha ka kerteng pau khun ba men sim ba khun halo pila pen ko ngu na mi kani ne pi pen sakut teng sa dai nak kata dau pi sakut sa namar ka de ka hukum jong Jesus Christ ban pen baptis kam dai ka hukum jong a puli ka Bible wat ong banga thau thmai ai salat ban puli nak ta de ban long senran jong Jesus Christ kalong ba pinyo diang ru ya kata ka bor jong men sim khut kam ki apostol kalau nong ka baningkong kat ka ba pra hadin ba Jesus Christ on kiu no shabnang wong bat pinyo diang kalau nong ka baningkong kat ba pra pat shua on kiu no shabnang da ong lut kini wong pinyo diang ya ka bor dalawan men sim khut pinlong kinong plai nga ha Judea Jerusalem Samaria bat haduk ka bakut ka perthai
Pinyo diang ya kata kabor ya ka jing pen baptis sumen sim bakut hatu pila yo diang ne em ya kani kabor la da piong bangalong senran jong Jesus Christ pidan ne em kabor pi sngo tu ne em kabor kani kabor banle ayu tang em ban em ga jing em ga bakut namar kadai ka pat hot ka jing em ga bakut lu kadai ka bor ka bangiyo no men sim bakut no men sim jong Jesus Christ the spirit of Christ bang namar spirit jong Jesus Christ la pen mi pat ya Jesus Christ na kibayap tahu men sim bakut kumdu un aibor wang pinlong kinong plai nga ha Judea Jerusalem Samaria bat hadu ka bakut ka pertai bun kiong ba kani ka tahu tang nia ki khat argot ki senran em para bangai hang tu wang ba pinlong kinong plai nga ha Judea Jerusalem Samaria bat hadu ka bakut ka pertai ki senran jong Jesus Christ kila yapno hak itu gipor arhajar senam chuan rei hadu ka bakut ka pertai dai kita gi pateng gi bansawan pendapat manaka laki kam ki apostol lai pupra Sao Paulo lai pra lai pandai Sao Paulo Sao Puai paro kitu pini baka keren sapang kita ki bansawan ya kata ka bor jong mensim bakut hatu keliel de pila yo periang em ya kan kam bor jong mensim bakut lani pisulong tangki nong let jing sang fisu enjoy banya shot a praise and worship ngapong bakalong basni nga shot ba ka praise and worship nya shot rai pidan em ka bor kam dai tang ban shot sandi rai mandi hadu Saturday pat lani mandi hadu sisat jai lani singin kong hadu sisat jai ka jing empat ka basu syak job bet syak job ka pop mdan ka jing em jung duai mdan personal kani ka dei banong personal kam dei tang yo nong yalam kam dei ban chupen long belai tau yo nong yalam hari utu nong yalam uhap ban hikai ki bikin long senran kin le ka ju kin panyar ki mau belai kin em ka ta ka jing em ka bajok wang ifi kani kam dei sisngi arsngi lai sngi rei kasdang kandan bet kapor ka basdang kandan kasngi ka basdang hap bandan Hapandan kata kasngi bala ka arsin sisa. Kabala latlut sisa bat nang ta kasdang ka jinglong senran. Kadan kasngi bagi apostol lani gitu ki ka arut senran ki diang ya ka bor jong mensim bakut. Kadai ha kasngi Pentecost kadan kasngi bagi yo pediang pat kam long huri hura kadan dak kasngi. Ka bandan ka particular time dai ban sia kesat menju. Bala rapila yo ya kene ka bor ban saki kamut ban saki da ka jingem ba pm sisa ka jingem ka ba job no Jesus Christ ban saki sikiwai ban let yalap ya kiwai ya ka gospel kat nongot nafi ke bajulat jingeseng ki bala let sisa ban yalap ya ka gospel ka ba yalap gospel ru ndai ka ba shu yalap tang dep rukom henrei ka badan da ka ikhtiar bat ka bor habau Jesus Christ ulet yalap naga gospel markas kul naga banikong khat ba arpuai tertar layatu ba habau Jesus Christ ulay yalap ya gospel ulay yalap da ka ikhtiar bat ka bor bat habau tu beri ubadan yo mensim kusut mensim baman ha sinagog ula mi pau kadan ka manifestation baru Jesus Christ ula be iki mensim baman bala pet nang tu kat sabo ulat u be bet iki mensim baman Jesus Christ kat dongot napi Baang balanget bapila jube ksut. Kat numut napi bapila yalap you know ibri ba trek ban snap ki betrek ban nget bagi manifest ki bensim baman ki bada ki badi drops ki badi kiat ki em aurea ki badan kadu nu ka jing sakte ki badan ka depression ha bapila yalap dan ka ikhtiar ba bor bapila yalap ki yo ka jing lat lut kani kam sim lakhat tang yo nong yalam khat tang yo pastor khat andre ya khat ya baro ki banget ki badai bandan ka ikhtiar ba bor Andrai le ayu takadau ong fi jella me kale ajung nga sosi ban ong bagi subun tang ginong let jing eseng hemsim la penlong senran iki namar ka penjing penlong senran ka diman iki leaders tu meki syukran na ka pulpit mereka diman iki bikin let personal gindan ka ta ka jing dai relationship one to one ba ka jing penlong senran kam ju he kan san gum tu no fi ka simpor kam he puk gum tu ka mega church yang pi tip ya ka mega church ba one lot tu rekat numot ubah kelak ba mut ne ubah syu ngau tanat ban syu syong ban syu let ban entertain ya ka jing mat perkhat ka jing penlong senran kam dai tang ban syu entertain ya ka jabing ka dai ban mi ya kata ka jing em ka baman la kasngi bat kalong ka diman ya unang penlong senran ru bat ya kitu gi balong senran ru ka diman namar balai man bawan lai kendu long kumno ka jing duai jong pi menta
Kalong personal hadu kata kumnu pila lai lut na am na tu pop pet film jaklia kumnu pila lai lut na am na tu pop aurea kumnu ka jing em jong pi menta ka diman kimla ban ya ka jing long senran mla ban ya buri yue ngar mla ban buri akmat ki senran makin tip bat ya ka bari namar balai kadan ka bor jong mensim bakhut badai hanta kadan ka jing shapting yo balai ka bashisha kadan ka jing trang shisha ban em ka jing em ka bakhut amdai tang ban be ksut namar pan Jesus Christ tu wang al ga gospel Matias kal nang banyo arpuai ko ambaro ki ba hanga atra ki man lech ka hima ublai pini ong ha kata kasing ngala be no igi ksut ngala le ki kamba ngala pen khia i bapang ha ta ong ngam sim la ithu pi ki nong kamba man ka jing pen long senran wat le su thu bakla kam dei tang ka jing pen be ksut henrai ka dei bandan ya uso jong mensim yang ani let bat nga naga gospel Matias pi ka dei bandan lang hawat namar Jesus Christ ai ka ikhtiar ban be ksut ban pen khia i bapang ka dei bandan lang gini ha usnran dei tang nong yalap dei tang pastor ka dei bandan lang namar ka tin jong belai ko naga gospel Markus wang kini kindak kin but ha kita ki banget sisa ibalong senranam kini gidak kin ya be no iksut kertang jonga kin ya keren di gitlit batmai pila jukran em ya pila jukran tlit em pila julit bu nem ikti bapang gila juyok khia pila julit be iksut ka ongkum tak tin jong blai te om tang kata hendai kadai bandan ya usok jong mensim ru ka gospel Matias kal nang ka bahnyau ka khat ka ba khatsan ter ka ongkum no ong sumar na kita ki nong ya thu lupa lam le ki bawan ya pi ban le men le kum kita ki lang berat ki bampen mensa henrai hapo jong ki henrai kidai ki vicious world so kidai kita ki suri ki bashar kai kum no pila ban itu wang pila ban itu iki da ki so jong ki bat da ka jing em ka baki em shaba hatu pila ban yo so grip no nakinu thon bushes mot nakitaki sia atu usok grip unmi mo ni sia nai tau ding dembor mo nakitaki sia utau usok babha upenmi uding ubabha upenmi usok babha bat uding ubasniu upenmi ya uding ya usok ubasniu uding ubabha umla bat penmi usok bat uding ubabha umla ban penmi yusok basniu bat uding ubasniu umla te ban penmi uding yusok ubabha te unu uding ubang penmi yusok ubabha an saat no yu an sakat no yu ban sabrat shakalawarding kumju pila ban itu yau ding nakisok jongki kumju pila ban itu yagi briu naki jingle jongki pi ka basuk ban keren na ai ban chakran rei ka jing em ga baman la kasni ka dan bat hang ni ka keren ban seiso na ka gospel Matias lunang bakatsan ko ang lada pim ya ini anga hu ding so wan ubashisha pinomlak ban seiso ka ai kamut kumnu kan ban ya ini hu ding so wan Jesus Christ ka gospel Matias lunang bakatsan khat bahanyo pra ong lada piko ngu lada pia ini ban hakiktin jonga ban hakiktin jonga ki ini api pen seiso shibun pe Jesus Christ ubat biang tu ong ikini ki senran ki batak temai bakin sumar ya barok ki hukum ki jonga te hatu ni sumar na ami ki jing hukum jonga Jesus Christ kuran chai wang uta uba bawan shika jing shai ma umburi ya kapap ma umburi te kapap wan shika jing shai ba kata jing shai kan pen pau na kita ki jingle e ki barim hatu ngiyat mo ladang iong bagi dai senran jong Jesus Christ ngiyat mo haki jing ka jing jong i ka badum ne ngilet te ngi praise and worship ngi rai ki choir ngile ki activities jong ka balai ki program ki ha yeng mani hanrai ka to ka jing ka dan ka badum ne ka dai ban shai bat man la kasngi ka dan ustenran o mla bandam bam namdan ka jing ka bam duai kali ngin kali aldi hatu ngadan kata ka jing ka balong consistent ka prayer life ka balong mdai tang yunong yalam mdai ba pinangan pet tang lakhat ni barok ban long senran ngin hapan ban jet aldi hatu ngidan kata ka jing ka ba jing duai de kata ka jing jong ka jing duai ka ba shimat
Ka jingem ban puli ka tin jong blai ban pusan nya kata. Ka jingem ka bakat nang mi kisngiu blai unang penkut ya kita ki pop bangim sakut syu lada kadai pi ka kasdang syon ki pop bahe ublai usnang penpau kita ki pop baret ki jing bisni ki jing kwa rha ki jing kwa rha ki bomdei jong pertai ki covetousness ki ai barok nang pi ki jing bam yama ki ai ki bari nang pi ki wat itu itang itu jing kwa brai baret baong ba ngamat ya dep sto ka hap long pure boleh unang ya ki senran jong Jesus Christ kan ni kan kadawa ong pi kadawa bat haba pilet ban ya kenduk lang bat ki senran ki ba iet ya utrai pinum lak ban buri kan pop pitang sulet syutia kala pa bat sabar malai kadan do mensim jong boleh melak te kan manifest te hapadeng ka jingdan jong mensim aku nak kata kadang ong kendit di batrek ban long senran ka jing pen long senran ru ka atrak pitep ya ka jing pen sitam ban ngong fi ki bahiem lada pi ka ktin jong blai ka ong unong shun jong briu jisu hi wang unong shun jong briu unlong na ya yeng la sam hi pat ka jing pen long senran kam dei tang bala lait lut ni ki pop mrei ka atrak ru ya ka jing sha dang jing ba nar phana ka jing ba nar phana jing ban ba ya ka ding phana la jong ma ka long banyak ya ka jing sha sitam ka ding phana ka pau ya ka jing sha sitam jong Jesus Christ ka jing pen sha sitam lagi bahayang basam lagi jing sha kran ka jing sha kan tat lagi bahayang basam ka jing sha kan tat ni ai bang hab ban du no ai baro kadi kani Jesus Christ wang lada kidai gi kentin jong Jesus Christ kini kimdai gi jonga ong unu bakham it yau ya ka kami yau kupa uba wang Jesus Christ lai wang unu bam isi no kani ka ketin bam isi mot ka bakham it bani ki bani Jesus Christ lada unu isi no yau kupa ya ka kami ya gi henman gi para wat ya ka tengah la jong kamdai u ban yo ya kam long fit kamot bangi kham it ya Jesus Christ bani ki barok juga pertai kamot bangi mtrek bani kersum lang miem kata ka jingem ka balong separate from the world ngamot bangi mnom it yaki nginum dan ka jingya dai ki ngem let ban duai tau Jesus Christ sang ni kamot ban isi kamot ban kentat iki ne ban let ban ki em ka jingit kamot ba haba ki haba nuksa mantangan oi pi lada pilak kala ka bomot pi Jesus Christ dawai pi ban let pen baptis ma hari ki bahiyeng jong pi ki khang ki bitar fi ki dam wa laki niam ki kom ki laban ot no fi ki laban be no fi kham jit yano ban ko mu pi jit ne am ya ka tin jong blai ban ko mu na pi syap tiam ki parlok jong fi babun ki bun hai ki parlok Handrai aba pijit you Jesus Christ pi habdu no namar blai pi trek ban ya kersum lang bat ki ki ba pi lek pop man sha pi enjoy pi du si bun ki bat pin sha bat man keren bat Jesus Christ la dap ong ni ta ngam semora ya ka jing suk ngam ra ya ka wat lam ngam fi kpa kon yele ya ki kun ki yele persha nanta ka kiau kurum kan le persha ya ka sing ya ka ya ka singkan kurim kini lek persya mother-in-law against daughter-in-law pat kini ki barok ngong ni kan dan ha banding kong ka jingya long sunran ka namar balai pim sulet jingya sang blom pi sedang ban duai telit pi sedang ban ki kelumar ki bahiyeng ru la ki yo kini ula le bit kinong namar balai su duai 10 kat ba ngambang ba pin no kan ki kam ki jam kam dei kata ngir puli ka Bible ring ya turan ngile bu skoli ki kun nge pendap ki kam re hapadang kita ki jingbun kam ka jingiet jong pi kalong you Jesus Christ pim su up tang sandira no kan wan kan sio sngo bet tang no tai ubakran na ka pulpit bangan sio sngo ban su ang bat ni u best palap jing hikai ni nang tim juo jing hikai hari ma pipat pim julong nang hikai ki wei kombo apostol Paul wong pila dei ban long ki nang hikai pilong sa tang kita ki basu bam sa ya kata kadut pi hatu pila juikai ne am yanu ka ketin jong blai la kata la san suppose nam pi la judan em ka evidence baki la juan ska jing pen em manu kam dai tang handai na ki senran ki dan ya bor ban ikhtiar ban le alap tentang sandi rai ki bai kendu nunu ki kendu ki bai yang basam ki kendu nu ki keren ya kata ka jing sisa bat ki dawan ra syai kita ki mensim baka jing pen long senran ngalap tang kendet but habo Jesus Christ ukat iki kat arngot senran ukat iki te hinyo pongot ru hari ki bayai ne
nang tu dai tang khat wai ngot Judas ulan no bat kitu ki hinyau pau ngot ru ki phat no puli na ka gospel u Yohanes kal nong ka ban riu bong haba ki la yo sko ni kentin kala thut no la pen thut no ki bat ki la i no yu Jesus Christ bat Jesus Christ u kali kitu ki khat ar ngot ru hatu ma phir u pin e no pin phat no ki ong gumno ki ong Petrus ong shanu kan trying in let medan ki ktien ka jingem jang ni medan the words of eternal life medan kita ki kentin ki jingem bam jukut kanda gitu ki nyau pongot ki phat no ki thut no gitu ki nyau pongot ki la be ksut ki ha gospel Lukas kal dong ba sipau kat bakhat nyau pin yapet gitu ki nyau pongot ki lawan ki ong try wat ki ksut ki pendam hangi ki pendam hangi Jesus Christ wong no wong ki wong wat kemen pi ba pila be ki ksut ha hari tu kemen pi bayaki kerteng jong pi la tho ka hima ka kitab jingem hari gitu ki nyau pongot ha gospel o Yohanes kal nong ga ba pra kile no kal nong ka ba henry na ka ba pra ta puli ba habo Jesus Christ ukran hikai spangka jingkhoi train to kile no ki ino yo Jesus Christ ki patna wadong tang bangala be sut ngapen khia i bapang kadang kam ka jingai ne Jesus Christ wang tau bayai ne kado bakot unyo e jingim mot ka dai ka daily mdei man ngasi bangin yai ne au Jesus Christ ngemla wan ong tao ngala duai sya jinget la sans ngi dala dep nang tu kat bamon ngan yat kamut kumta kam dai ka jingat kam dai menshwa ka jingat ka dai menta ka jing pen ngo ka dai menta Jesus Christ na gospel Matthew Yohanes kal na ka bakhat sao ukuran syai bagi kita ki basumar ka hukum jong Jesus Christ kilong ki senran jong Jesus Christ pinda puli set na gospel u Yohanes kal nong ka bakhat sao wong ni ha ka nong ka bakhat sao khat bakhat san wong lada pi ye yanga pi ko ngu yaki hukum jonga wong if you love me obey my commandments lada pi ye yanga pi ko ngu i hukum jonga bat ngan panuk pa jonga bat un ai pi tawai unong pentengen ubanum ino pi Jesus Christ kran ya kaju wong lada ki sumari ki kum jonga hakmi ngan long lam bat pi haduk ka bawai no ka pertai kum juru pa human sim bakut hallelujah ka jinglong senran kam dai tang ban suduai thlit henry ka jing empat kam dan ki babriu ki baduai thlit henry ka jing empat kam ya dai bat Jesus Christ ka jing em ka bari ka bapau kam dan ka jing em ka bakut kam dan ka jing em ka ba ye pengen puli biang naga ni gospel u Matias kal nong ka bakhat sa pengen puli biang ong no kitu ki bapediang ya ki hukum jonga bat ki bakko ngu kita ken kilong ki ba iet yanga namar baki iet yanga ukpau bahabenang ru un iet yaki ngan iet yaki bat ngan penpau ki ya ladi haki pitu piyo nam ga jing penpau no Jesus Christ pi iet nam yu Jesus Christ da ka ba sumar ki hukum Jesus Christ ong kila yalap gospel ngan ban biang pila jukok ngu ne ban let yalap gospel ban lang kamlu jong pertai bannya ban long kata jingsa ya ka pertai nang isu let jing yesang isu sutanat balak don ki bayalap ong indai i badan street preacher mano hagi yo ong i light yong yaro utra real dia pi julet hatu dai tang kitu mo ki ban let saka street preaching ban let yalap pila julet yal dia ngakali da pio so ya gini ge jing hikai na YouTube yo ya ro utrai ni ga bang palat sakri utrai ba hikai hari ngakali pat pi pila julet hikai mo you know ladam dei ngam ong nang ni na YouTube la dau ai ga sap pi ban uru le hari ha shimat ha ba pi kendu igi parlok jong pi gi bampat kala ka bamut ha ba pi kendu ha ai bahayeng gi bampat kala mot pi thu khana ayu boro sisngi pi thu khana tang khana politics ki khana gossip khana jong ka pertai mentali bala jan World Cup la syue tu khana World Cup bat na pijue tu ne am show Jesus Christ judan ne am gum kata kajing karan judan ne am banong pinut ne pilat egi kali pilat ki ai pilong ne am sunran la khat ngi pat ka pertai ka nang jot ka jingwan trai ka nang jan hatung i em tang ka do ban enjoy ka ne ka do nang ilong sunran jong Jesus Christ nang isu so tenat bala bun pat ka jing bun pat ka mut ka jing sisa Jesus Christ wang ngani pat ngan puli biang ngan ban biang ni fi
Lada piong bakadai mga keren gini kintin em ka Jesus Christ wong kumni ka lenti ka bakim Jisu lalat yaki snong red bagi yaki nong ba bagi snong red udah hikai but udah hikai ulat sa Jerusalem udah let sa Jerusalem but dan na pedang kat ka ba arpulai naka gospel Lukas nang bakat lai wang dan bala keliki try hatu dan tang kendet kiban penem pat kiban yo jing penem hang ni question mark Lord will only a few be saved try tang kendet mo kiban penem Jesus Christ wang kum ni tu try teng banrung nakataka kerdap gabakim syaka himau blai namar tang kendet manamar shibon kinya persyang banrung henrai kinomla bat habau kenrat khangno taka jingkhang kanlong ka bala slam palat bat pinsayang syabar jong taka jingkhang da ka ba pitiet bat piut try to pleno taka jingkhang nam ta jongi henrai unong ngam itu yepi ngam shimla itu yepi na AP1 ngam shimla itu yepi na AP1 wat ong tang bangalalet jing sang wat ong tang bangadan hang ta ka ministry hang ta wat ong badan ka ministry jong iru bangyadan wat ong ya kata ka jing ong new Jesus Christ wang ngam shimla itu epi kani ka tin itu kamot kadai ka jingdan ka personal relationship bau blai kawan na ka tin Greek ginosko kamot kumbau Adam itu ya ka tengal jong ka ginosko ka jing itu shitnga ka jinas ko kadai kata ka jing itu yo Jesus Christ ka ba jantam kumbalong sitra ka ba jan ka ba yo sngau ki kitien jung ka badan ka jing singyam banduai ka ba man la kasi kani amdai balong stranger hatu pisilong tang ta stranger pila jio sngau nem daladi ya ki kentien jung Jesus Christ na pisio sngau tang nang ni na YouTube na ni tang nang unong yalap tang nong pastor jang pi ubat tebet ban ayu But hang ni kim dai ki bampat nget you Jesus Christ ki dai ki balanget namar ki ong try mot ki lalong familia. Pat hang ni ki ong kumno. Pat ki ong kumni hakani lai ki ong. But hang ta ka thot ba arpun riu kin ong kumni kin ong. But kin ong hang ta kin ong try ngila bam lang bat mi ngila di bat mi malahikai ki surok jeng ni. But ong ngam itu nang no piwan. Kino mafi kibale bamman at khat ba arprat hang ta kan long ka ba yam bat ka ba dat banyak pat ba fini yo Abraham Isaac Jacob bat barok kinong yithul pa haka hima jong blai nreya pi la bret no shabar pi pat nganong pi kidai kita kibala yo sko kibala jing yela jing sang digi post nam nrei wong kumnum ni wang hadai buon kibriu na syati na syamingi na syasakngi na syatai kinyo ka banta hakimau blai pat banta buon bagi bampat nget na Jesus Christ ki bampat nget au Jesus Christ ki babuon ba na kiniki wei pat ki briu ki bampat nget Jesus Christ mentah baki wan ki kala ka bamot sisa ki dalong ki senran jong Jesus Christ ndai bun na kani ka rikasi jongi ki balatip ya Jesus Christ ki long belom ngong pi ki susat ngong pi kim dan kata ka jingshit ram ya Jesus Christ ki sulet jingesang tang kanam rai bun na ki wei ki jet ben riu pat ki bampat tip ya nu try ngong pi ki bun pat kini ki waina ki jat ben riu pat ki bayo jing penem pat mantakila shit ram ki iet shau Jesus Christ ki long ki senran jong Jesus Christ taka da wong kumnu wong bun pat kani wong no but dan na pedang jong pi ki bahaswa kin long shadin pat hadin kin long haswa let's see pila nget au Jesus Christ arpau lai post nam sau post nam shwa Andai pinsalong syadin lada pemlong senran jong Jesus Christ ngakran ya la diru kani bang hap pikir kung ubriu bahikaya ketin jong bleng hap pikir mdai bang ang tangifi ngakran ya la diru hapat but kita ki belanget arpau lai paus nam ta kila pajak ajing em mensiam hari kini ki barang syuan ki barang nget yo Jesus Christ kila syirham kila tur syakamat kali kaknos nam pila nget yo Jesus Christ wat sulong tau Kristan kanam
Hamdan ka jing shit ham yu Jesus Christ kamlang senran jong Jesus Christ ban penyar ki hima jong blai wat buri ka talen jong pi wat chuang ngal adan ngal adan ha ka jing hikai o ba betam hang ni shlong kan man to yu ka tala da pi kam pala ban pen ko ngu ya ki kentin jong Jesus Christ lada pi shong ben sa ban chulet snap tang inu ya la di khlong sunran khlam le yalap gospel kam em kata ka jing em ka ba job ang sikap dan kata ka passion for Christ kata ka jing duai ka ba shram ka jing dai ka revelation no try ba piru pi i ba pila ban hikai am shu tang tu nong hikai ba tebet hendai piru pila ban hikai ki wai ka tin jong blai pi shram ba ngitong ni kendet ben riu bangin long ki senran jong Jesus Christ kran ni kinong yalam niru penlong senran no wat penlong tang kinong shong ben kam dan jing kran lada ki wan shaka jing sang ki ban yak bam jing khawai utrai bat ka jing kerni hau kwai ka jing kerni ban di skrat ka jing kerni hau di duma ka jing kerni ban pet film jaklia ka jing kerni pi ai ba ige jing khawai salan sar klem da buram ya ka mat jong Christ pet se na ka city sigi nong koren kal nong bakat wai khat ar punri ar punyau wong tau ba di ya ka kuri klem buram kan kham da yet bai ga jing em jong ba ngila shu ai kulmar ga ga jing khwai trai ru klem da buram ya ka mat jong trai klem da yet la shu ai pathar lemu tu bala kha ar sin ru ai bam pat kha ar sin ru kla di bat ka pop di na ka city sing nong koren kal nong ba shipau tu pol wong hatu pin ya kle ya kuri gi ksut bat ka kuri ki bat ka kuri ublai hatu pi pen bitar no ublai ban pi ki senran jong Jesus Christ bagi ba me ka jing khawai tora ki sngo thu bakalong ka bor kalong ka snam bo la ai no ki senran ha ka spa snam ka baning kong kim upol u da ai teng ki badang dan ki jing ya bisni ki bihon jing ya bi maya nya ki jing bam ya i ki dang em udang buat ki dang tanglang wong piwan ban bam ka jing khawai tora rei mata la shu ai salan sa ka jing khawai tora ru klam da yet bnya ka mat ki leader stang ban bun pat ngarang ifi kim salia ban mat na phang kim buram shu ya ka mat jong Christ ka mat jong Jesus Christ ka dei ban bam ji khoi tora ka dei ban bam halor ka jing khu pat ngat pen ifi yo pi ong bang syukran lap la nang ni handai nang ni kam check shu personal uem kumno ka jing em la shu ai na phang la biang ka ba kwa wan ai pathar pat handai kamlong kum ta pat wong ni unu ubadi ubabam yo kupu bat udi nakataka kuri klam buram kan unlong uba laptop unlong ubala guilty of sinning against the body ubala penram habo laptop ya ka mat bat ya ka snam jong Jesus Christ nakataka daw Jesus Paul wong pinda yet banya LD shoban bam yo kupu bat bandi ya ka mat namar lada pi bam yo kupu ba pi di kamat klam buram kan nakata kamat jong Chris pilong ki ba bam syakata ka jing penram nakata ka jing bishar jong ublai nakata ka daw bun ki pang bat ki crow bat ki yo tiak no bat ki yap no hong kalong ka ba men sa ban bam kulmar ka jing khwai turai el hab dan banta da yet bnya ngani thu ifi habanga ai ki jing khwai turai habangnya sanglang manlang san siu turai bangnya kenduk lang juba me ni ka jing khoi turai bat ngi do je check bhai ka de bakinum mensau kinum yok pang kro kinum yok pang sangem kinum yok pang ye ai basubam lemu ira check ba tu piradap kala ka bamut ne atu pidang don em kinu ki pop ki bari ki ba pile ha ka bari pidang ya it ya ka pop menta piwan ban participate na ka jing bam khoi turai but pai wang upol wang kumni wang ngam kwa ba pimla ban di naka kuri utrai bat kumjuru naka kuri giksut pimla ban bam naka kuri utrai bat kumjuru naka kuri kimensim baman hatu pi penbitar yu blai hatu pi kamla ma pi yu buan ngarang fi nadu mandi hadu Saturday gi em ga jing em ga perthai ka bam ya dei ba Jesus Christ ngam ong ba pim jentut hang ning tai hendrai kam dei ka bale khanang hendrai nadu mandi Saturday mdan te kata ka jing pusan ya ka ei ba Jesus Christ ule hendrai Sunday tek ya wan bam jing khoi trai ba tu nong yalam ru ban bun bri u ai ba namar la pipen long senran phap long personal gani ban kran komno ka jing em ong ni bat bun anong fi ki ba tre ban long senran kin sami no
Namar uji sukres ukat syaga jing penlong senran. Narai kami tu bahagi nong yalam pi ai ba ya jing khoi torai. Na pikiran ya jing sisala na pisno tu pikiran ya pop badan kamban kalah mu dan kamban iu ong bada shim kiai kani personal bana keli nganget baki ba terang sisakin yok lanjut nak pop ki ba suan banlek bam kai kinum shan slam hakajing long senran dai bang isi nrai kin hapan perkhat biang namar ban long senran Jesus Christ wong pimla ban sulong senran ban sulong blam pihak ban lan ladi pihak ban long passionate dai hang ta kahima jong belai kan long effective dai hang ta sisa ini i ya ka buram jong belai ni ta ini i kan ka jat ban ri jong i basistin kan kira song labun ki ying mani labun ki ministry labun ki nrai kamdan ka jingkala ngap keran yaldi kani ngap yet yaldi malang sini ngilong em ki senran jong Jesus Christ ni penlong senran em ki bai nakamenta ka buram jong trai yaro itrai